Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an ka HID Foundation haga jing trailang but kasing samlash ng maulong ban pelong ye kariting kai festival haga arfratrik gulber arhajar arfunriu kalapun ko burom ye uba Rijied Khymdeit da ka ba ay ka jing itu ba uday uba ningkong nara nong tulu ribhoy district banong unong tho khubor ublayo ya ka jing itu na ka sarkar la ni accreditation media person barkum ka jing ay ka jing pun ko burom na ay ka jing ay ba ban pensa akan mau da ka HID Foundation. Bah Rijied Khymdeit uday ubala trailer katu kat netali kesnem kum unong tho khubor na Ribhoy district bad ubadan sabha haga ba pinwandur ye ki jingjia haga rukom ka khubor ka bashai ki program haga rukom ka ba pinsngautenan nadu ki jingya seng ki program sarkar lambat kiwi kiwi bad day house nem Arhajar Arpsaw, ulayo ya kajing itu na sarkar kumu accreditation media person na Ribhoy district, bad kum kajing nang ay museum bu nang la bhaban tray ya kakam tho khubor, bad penmi khubor kala shim ya kasinjam man penpau shi kaperthai kat kum kaba uday hong banyo ya kajing itu lingba katika rinsan kum unong tho khubor uban ningkong na kathan ubla itu da ka sarkar.